Kaseng Neutrep Integrated Territorial Organization Ribhoi District mentaka singi kalai pauterik ujemang hajar arpoar hapo kajing alam jong Presiden uba ban Karnayor rengkat uba Kenny Nongrum sekretari bat kidukon kilalet ban jurep ya katelong joka skim Jal Jeevan Mission hapo kasnong tro dong laren Kaseng hakani kajing met jurep kalalap bakatelong batan syakani kadong kalong kabam seiso namar kajing bam dan ka bat kalapan pauru ya kajing sngolingo kumnu ko office ka pentre ya kani kakam ka klem da bishar banya na gamta ka jing mentoy ki pat ba haswa bakin shna ya kani na kaliang ka seng kala kerpa di urang ba shnong ba dei ban ya ka certificate pat ko office kam dei ban pelat ya ka bil kat ba ki pat ba nong shnong kani kadong kim pat go ya ka umbam di ka bapaka palapan paru ba shen ka seng kan salit ban ujor si bor ba dei kmi haki singi ban wan mangilawan mene na po sus na cakatan ya ka banwan ban pelang ya ka hang ni tenang ting la yu lupa bakal kamdon ya hang ni menta pensisa hang ni ba ka kamla kamdon hiru bakal jauh hang ni kendak tu lalong ha season pen yu ba nila yo e kata kajing mentoy na menta ka sinong penban lada kalong kum hakan ya ka rukom kalong tangkom ka frame berka jing ko batang ban supen man pentame yo pa henrei kano ka kajing jenjar yaki kanang ban susu nadu lawan kani ka GGM skim ka gila di ban pahu enrei kinang kerdu cucu penban telah kenturu ya ka office bahkan di ban pej benya halor kane ba di ta hakane ka dong kane ka sinong tro berkiwe kijing tray ki badan hakane ka skim GGM baka office kan pej benya bahkan le benya kenang bagi pej ba kinyo ya kijing bentoy kumban katkum ki kot kisla ki ba ngiyo na po office habai dei bat kanika skim JJM hapo kaum sing division ngilap sibun ki jingduna lada nginti pinya andrei nabata ka jing mentoy jong pajba lada ka pajba ki yo hop sisa ya ko kumut ngim dadon daw bangin ya wat daw andrei tang ban mentoy ku pajba ngihun lada ka long hakono nor komro katkum ga ki bubun ki jaka ngilap ba don ki kumban te ki paj mo nang ne na po kane ka TP treatment plan te nang ne haka estimate don gi ba kitho da prapom bat nripsan ban yai nang ne sadu sapo water reservoir syaka tangki badon hapo ki dong gasnong nang ba ki ba kin yo pahu ya ko katkum ka jing don kam jengkiendre katkum ka jing lap jengi sem la le kum taru ya kita ki jing tre ki don ki bagi sule ki ai no da shin system dan RNC pai te ya kum kine rongin sapin sisa nang ni sekmat min persanghi ban sin khia ya kan ka kam hapede bag skim JJM nang bagi pai ba hi kini yo jing mentoy ka ba pura ka ba dehop na banta ka jungki kumba la sanction